Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Karpun Rutrik ukala lingkot kadegas ngi kraw bakarpang jong kari India kabala tip lang na baro ka Republic Day. Kumta ka Shnong Dorbar Loomkyrwiang jawai kumbalong hakiwe ki jaka jong kari kalale Burom Ïaka Republic Day da kabapelong Ïaka Jacob drawing but painting competition. Ïaka lama jong kari lapen hair daw advisor ka Shnong uba Chibor Najar. Haka don lang uba SD lalu u General Secretary kilong kami kilong kpa ki samla bat ki kena. Ïaka lang lapan ya da uba dayo lang pakma u sembut wahe Shnong uba ilaya thu ru Ïaka linti jongkari India banyele persya ya ki bor ka sorkar pareng kad hadu bakan dayo Ïaka riti trekam ne constitution haka arpun terik ukala lingkot ha usnem 6000 khandai spa san pho. Uchi bor najar haka jingkren ula ongkum ki nong Shnong kari India ngidan ka kamram ka bakrau banle kumbala kedo haka constitution jongkari India bad kenturu ya ki khon ka Dorbar Shnong banlong ki nong Shnong ki banang ban Burom ya ka riti trekam kari bad bandan ru ka jingket khle nak benta ka roi kapar ka suk san nak benta ka bha kamiat jong ka emlang sa lang klemdon ka jingsngo perniam ne jat ben riu ki khna ki bajob ya ka ne ka jing yakop ki long u ovi elfert lalu ka rika hey Burom shulai bad u el monza vivian lalu. Mira.